khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka KSU Seng Kmie hapoh ka jingïalam u Bah Lambok Starwell Marngar kum u President bad u Bah Donald Thabah kum u General Secretary ryngkat ki phra ngut ki dkhot ka Central Executive Committee ki la mih shakhmat ban ai tika ban ïada ïalade bad ïa kiwei pat na kane ka khlam coronavirus. Kane ka jingleit ai tika jong kine ki nongïalam ka KSU ka dei ha ka 15 tarik mynta u bnai Jylliew 2021 ha nongbah Shillong kum shi bynta ban ai mynsiem ïa kito kiba la dep ai tika kumjuh ruh ïa kiba dang artatien. Hynrei kim kwah pat ban pynbor ïano ïano ruh namar kane ka dawai ka shong beit ha ka mon jong u briew shimet shimet. Ym tang ki nongïalam ka KSU Seng Kmie na Shillong kiba la ai tika ïalade, hynrei la ïohi ruh ba ki nongïalam ka KSU na ki district bapher bapher bad ki dkhot ruh ki la mih shakhmat ban ai tika ïalade. Oh, ki shim ne ka injection man ka 15 tarik. Ki hot ruh shu ngi dang pyrkhat pyrkhat hadien la pyrkhat pyrkhat ban shu dei ba ngi donkam ïa kane vaccine. Te sa mih shakhmat ïa ka ban shim ban ai kane vaccine. Hynrei ha kajuh ka por kum ngi kren nyngkong ka long ba ka jingai vaccine hi ka dei ka jingpyrkhat bad ka jingsngewthuh shimet shimet. Bad ngim shym la lah ban pynbor ïano ïano ba ka leit ai vaccine, bad ha kajuh ka por ngim shym la pyntieng ïano halor kane vaccine ruh. Hynrei ka jingïohi ka jong ngi tang kawei ka long ba kane ka khangdam kam dei ka solution haba ïadei bad kane ka khlam. Namar ngi la ïohi bun ki jingeh, ki ïakynduh jingeh ba bun balang ha ïadei bad kane ka jingkhangdam naduh ka kamai kajih, ki jingbuh shisien klas ngi, naduh ki jaka pule puthi la khang dak, ki la sangeh lut. Te ngi ka ha kot khadduh kawei ka ktah ha baroh ki liang. Te hynrei ngi pyrkhat sngewthuh ba ngi donkam ïa kano kano ka lad jingïada kaba ngi song dang lah pat wan phai biang ha ki kam ki jam ba trei. Te kumba ki batai te ki expert doctor ki ong hooid kane ka vaccine kam dei kata kaba ong ba kan dei na shispah na shispah ba ong ba kan pynïap ïa u khñiang shyrpang, hynrei kum batai ki ong kane pynshaiñ kumno ïa ka bor met pynkhun pyrshah ïa u khñiang shyrpang. Te dei ruh ka bynta ngi shim ba ngi sngewthuh ba ngi hap ban mih shakhmat ïa kaba ngin shim ïa kane vaccine. Bad kajuh ka por ba ngi ïohi ïa ka jingpyrkhat jong kiba bun balang shimet shimet kin pyrkhat ba kin rai shimet shimet ïa kaba ki sngew don kano ka jingsngew kylluid, kylluid ka jingpyrkhat ki kiba ngi ruh ka shim lang ïa vaccine. Te ngim shym la pynbor ïano ïano ruh. Ka dei ka mon shimet shimet. Te kumba ngi la pynsngew ruh wat sha sorkar ba long ba namar kumta ka jur palat kine ki jingviral kine ki news ki video sha shaphang kane ka vaccine ruh ka nang pynartatien shuh ïa ba bun balang. Te ha kajuh ka por ngi la buh ruh ka jingkyntu ka sorkar long ba ani sorkar ka dei ban push shakhmat ïa kine ki expert la ki long doctor ne ba dei ka koit ka khiah ne ba dei tnat jong kane ka medicine ne ki dawai medicine khnang ba kin ïoh ban batai kham janai ka bniah kaba dei na kam. Namar ngin shu batai ngi ki riewpaid bah, ngin shu hap ban shim ki riewpaid bah, ngi ngim dei ki expert batai shaphang ki dawai. Ngim lah ban tip. Te kaba kongsan ka long khnang paidbah ban clear ïa ki daw baroh khoit jong la ka tin. Kan ba shibun ki doctor ki nurse kiba dei ki expert kin mih shakhmat ban sngewthuh ban batai sha paidbah da ka long hynrei da kano ka lad pynti da kum kane ka por kan. Ka don ne jaka Shillong hi. Baroh ki dkhot jong ka CEC ne tang phi ne? Ngi 10 ngut ngi leit. Ha juh jaka mo? Juh jaka ha. Te kaei ka jingkyntu jong phi ki para dkhot? Phi donkam ne ban inject ne ka dei ka shong? Ki da dei ki dkhot ne da dei ïano ïano ruh ngi dang bita ngi ïohi ba kin pyrkhat namar kam kane ka skam ong na kong kam dei ka skam ngin pynbor ïano ïano ruh. Mar hooid teng teng ki don ki longji longsem ïoh sa ki khun ki kwah ban ai na ïing kim pat kwah kam dei ba suk kan. Ka daw ngi ong ïohi ha jingsngewthuh shimet shimet. Bad kaba kongsan ka long kin wan te ki jingpynshai ba kham janai ka bniah na ka tnat jong ka koit ka khiah. Tang ba ki doktor kiba kham shemphang la ka dei ki pre kine ki doktor ba don hapoh government servant jong ki government hospital ne la ka dei ki private hospital kiba kham shemphang khnang ba kin shai kan ki paidbah halor kane ka vaccine. Ma kum ba long ta kum ong phi bun ki artatien ki mih kine ki news kum ne kum ta ki artatien ba bun. Te kita kiei ka pynlong ïa ki ba bun balang ki artatien. Phi la dep inject ka long kumno, ka pang ne ka long kumno, shu batai khyndiat. Naduh ba inject kam don, kam shym la don kumno ka long normal ka met ka phad. Hooid, ki don kiba ong ba shu ïoh jingshit mula, ka shu leh tang katto katne kata, hynrei ïa nga shimet ka, ka long, kam long ei, ka shu long biang, ka shu kam long active. Man ka met ruh hadien ba dep inject ruh nga sngew. Te lano phin inject biang ka second dose mo? Ka second dose ngi hap ap hadien 3 bnai. Te phi don jingkyrmen ba ynda la inject lut baroh kan bha biang ka pyrthei kumba ha ri Europe ngi i, mo, peit ka football ruh ki la bun kiba la shim. Ngim dei ki expert mo, ngi shu peit ïa ei kiba jia sha kawei ki ri sepngi, kum shapoh kawei ki ri kum ngi la ngi i sakhi kum peit ba hapoh US ruh ngi i ba ka normalcy ka sdang wan phai. Ngi i ba ki kumba peit ki news ong ba ki jan ba bun balang ki nongshong shnong US ki la dep ai vaccine, ki peit ki Israel kine ri Europe kumta ka step. Te ngi shu don ka jingkyrmen, shu don ka jingkyrmen ba sa ki lad jingada ba ki stad saïan ki lap kine ki dawai da shin ba kan khlaiñ government. Ïoh sha kawei ka lad ka lynti kaba normalcy kan wan phai biang sa shisien. Kan ym ktah ïa ka kamai kajih jong kup shiliang sem shiliang khamtam ïa ka pule puthi kan ym ktah kan. Hynrei kumba long sa la jan ar snem kynthih hi ka la ktah kane ka pule puthi, la tang khyndiat lut ki jaka pule. Te kane ka wanrah ka jingduhnong ba khraw kan ïa ka samla pule. Namar kine ki online classes ruh ngi i kam shym la dei ka solution ba biang. Namar ba kane ka jingpule. To, khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun.